kiban na kibar jala kiban one voice nong man thi dikit ke jeka jungi ka sem jing hadu kata lengbag jing don jing ke sik sedel ngi long kumne ngi man kumne ngi im right lu jaga ka jaka ka jungi ka bri nyo trap ka de lengba jing ka sti ka sik sedel te nas ka re ka don pat ki party kiban ong bangin pendam no ia ka sik sedel ngi wan ra no da ka an lifespan fue kata artikel lifespan fue kade ban ailat ya ki webat ki barjala ki ban shong ban sa ha kane ka ri ka bi jungi ka bertuj de duj de ngap lada kita ki nong elam kita ki nong sensyar da ka bakhuj da ka jingye tiplang ha ki snong ki thau te re da ka ne ka jing sensyar ka bom khuj bom suba ka snong jungi ka sa ha ki jing te ngakit bo kirwe ngepi bepindon akamet ka bakoj bakhya hadu ku sngi arfoi tarik bepin yo ban lek tebik ka but ksiar burrupa ka jongpi ka ban pan im ya ka lowe ju jaj mreu khamtam ya ka ne ka district council ka bangin sa chnai de an ki ban pen scam shu ya ka jinglong trai ka jongi ke ka bala ja hapo manipur mentalang ba kini ki mobile pwi bale hangte ha manipur ka klumar kia penyap briu man la kapor ka de leng ba ka artikel lifespan nyepui hadu ki try muluk ki hap shong sha klaus shaptap ndre kita ki hepat ki wan ban shong ha ki jaka sor kum hanong stone aslong ki de ki wepat ki hepat ndre ha ki kendong kan surat ki shong ki ta ki kuki ki de ki rulum ndre ki mete ki de ki hepat ki shong hangte hapadeng te nyuma lara ni bakla banjit yob ki wan raaya taka ain lifespan ye fuai ni ki kasi bomban se ni hap shong she namar ngi don tanghang le mekalia ki we lagi be ikumi asamis ki laban pet sha asam ki bangladesh ki laban pet hapo bangladesh te menta ka jela jungi ki don tang khat pralak ki khasi ki pudkar kita ki non tribal kila don hadu pralak menta ka asam ka don like krur telada wantang sikrur ladangi bakla ban snai ka an ki wantang sikrur hangne hajela meghalaya jungi automatic kin saja shano kin pet tika khai ka pateng kumba pila yui lada pinlek tang shagarohil mano balakni hangte salang ru mano balakni ya ka khai ka pateng jungi lada kimde kinong wei ni mentang ismo kumen hangte anong stone haring do dang don ki kasi lada pile chelong pinsa kan mau ba kane kade ki jingma ka khrau menta chelong tangki non tribal kita ki dikhar ki barjala ki bon khai ki shong ki dukan ki bahe ki bahan hangte te nyuma ko ki ba ngamde ban jit ki jing song shet ngimde ban jet daga pisa daga kiat nre ngide ban jet daga jing pu jing suba ki don ki no elam jungi omde ban ong ba omdon nong elam hapo ka konsumsi jungi ki don ibabu sran le long ren ide breu planang la start de breu bala bet la biang kumno ban elam kuno ban shong hangte district council ban snai de ki an ki kanun ki don menta hangne ki bayale watna bar na konsumsi kidon ki pana bar ki banya le iya ki kon nangne na motion road iya kita ke election MDC itu saya perkat bah ladangi ai ka budi kinong we ngi kenta ji trashnong te kata de ka bomla long te saji sen ku blai shibun ku blai shijarngu iya ka jinga platform ke jungpi wala daga de ka por hakba iya don haki per ki pra ki lum ki wa namta pangin pendap penbiang yang ingin kesemro untuk ngai kublai pi kepala pulau por kenang de kublai shibun kublai sejarngu lara kejingkran kejungi yang ni tamtami babu lapis ngoy de hak dekar poi terek session ni ka sharp jong ka bom to de ka sing ndra ka parti jungi ngong ka bom te kublai shibun kublai sejarngu sajisen hagabom